Te kajing kedu jongi menta kasengi ya EDC hang dia po office trikam ke jongi kadai halor kajing hier jong ukhau syakti chapori Bangladesh. Te kani kadai ka isu ka bakta sisa ya ka jela ka jongi obde tang ya ka kibrio jongi ang ti hariwat dei ya ka jela ka jongi kombangi tip ba ka jela ka jongi kamdei ka jela ka bapen mi khau. Ka jela ka jongi ka bangi dang up ya ukhau banwan nang the na pori dikhar. Te benta jong ka India. Te ka jingwan ka jongi hang dia ban pen sngo namadang mendin hi nakalang jongi ki kanhun ngidang yo kem ya ki kali ki bapen her yo khau syati chapori Bangladesh kumba sausan teli ki kali ngila yo kem. Te yakin di ukhau yo kem ila pen phai chapo police station jong ka pen usla bat kumjur ngil ailang sha BSF ki badai ki sipai yada jong kari India ka jongi haki khaput. Te ka jingwan ka jongi menta ban kendu ya i deputy commissioner jong ka East Khasi Hill ngila phalang ka kopi sha USDO jong ka penusla civil subdivision ngila phalang ka kopi ru sha OC jong ka penusla bat kumju ru sha BDO jong ka penusla CNRD block kamat ka bai kendu menta ka bai kren kalong halor ka issue how ni ukhau bat ka jingwan hier jong ni ukhau ha ka ba kibriu ki penhiar sethe kalong ka babi an ka ba ngimla ban pediang na kalyang ni ka seng ngi ki kenhun seng di badon hang thia po than riwan ngimla ban pediang na marba ngio i ba ukhau hi udai ujing im bat umen sem jongi kibriu hakani ka jela ka jongi bala dangim don ukhau kan kta ya ngi kibriu bat lese ngila ban yap thengan ban ngila ru ban kiu ka dor jong ni ukhau kumba pi ba lada ukhau ubangi thiet ukhau lai ngila ban ong ubangi thiet khat ar spa lani khalai spa san phau kilo ha ka shiburni mentala da jia ba ni ukhau unhiar siapa Bangladesh lesi ukhau la banwan ar hajar lani khat praspa shibani kai ka ban kta kai ka ban dia ya kibriu ki jongi hakani ka jela ka jongi hakani ka state ka jongi daine ka daw kum ka seng ka badon hang dia po riwar ka jongi ni don lang hani artli ki seng ni pen pau ba sha EDC ba indai ban shimkhia ban nakaliang EDC ila ai ka assurance naga menta jongi ka seng ba in sathung ya kani ka committee high level inquiry banthung halor kani ka committee khnang ba in khotlang ya ki nong yalam shinong nang thina po riwar ka jongi kin khotlang ya ki border security force jong ka sarkar India jongi BSF bat kiwai ki department ki badai hapo kani ka jela ka jongi ban yakran halor kani ka jing hier ni ukhau sethe namar bangi teng yo i ba dang hakinde ki khindiat bana ngi lab ba wat hakitrok ki bahe ru ni ukhau hier sethe chapori Bangladesh. Jadi ni kadau ngimtip na ai kiyo yang ni khau sibun. Jadi ni kadau kum ka seng iwan dia kendu pan pau hai ba nakaliang jong ka supply ngidei ban perking ban shimkhia namar balese wat ban sami ki khau ration na ki shinong ba pher jong ka riwar ga jongiro ki babun ki paj ba nong shinong jong yang the kimpat yo khau ration ki don kat tu kat ni ki longiang ki bompat yo khau ration hadu menta. Jadi ni kadau ka jingwan ka jongi ban pensngau ya kani ka issue IDC ka dai namar bangi yo i ba ka jela ka jongi ki dong shinong ki jongi hang thia po riwar ka jongi ki babun kimpat yo khau ration na ka sarkar te gawan hang ne ban ya snok tilang bat ka HYC dapat ini seng phalang ta ngi lang ni para soldar ya karaj mukar tila te kejiwan jongi hang ne kalong ban pensngau IDC namar ba hakini ki dia sengi hakini ke area ka ba ga ngapet kum soldar ngilap bakadon gini ke jingkhi be an ye kini ki khau ke jingkhi be an bat ke jingkhi be an yu khau ci Bangladesh kani kan kata sibun ya ki paj ba ki jongi hi kum la ong da woi ni khot ka HYC dosen ke HYC ba da u khau nya hier ci Bangladesh kaya don kani ke jingkhi be an yu khau ci Bangladesh kadon jong khau kham pep kan sakudor bat kani kan kata ya ki baduk basuk khamtam yang paj ba baro jong ka jelahi namar ke jela jongi kum la ong man ne kam dei ke jela ko peni khau